La don ha kawei ka shnong kaba itynnad bha, bad kata ka shnong kam pat da biang bha. Dang bun ki briew kiba duk. Kata ka shnong ka dang kyndong bha, wat ki surok kali kim pat lait. Hangta ha shnong la sah u Shem, ka Aiti, ka lok u Shem, bad saw ngut ki khun jong ki. Kumta u Shem u dei u briew uba trei shitom bha. Hynrei hangne ha shnong ka duna palat ka kam. U Shem bun ba u shah thngan, namar u shu leit siat mrad sha khlaw ban ïoh ai bam ïa ki khun bad ka lok. Kumta u Shem man ka sngi u leit siat sim bad siat mrad sha khlaw, hynrei um ju ïoh ei ei. Ki khun bad ka lok bun ba ki thiah khlem bam man ka por. Kumta ki briew ha shnong man ba wan u Shem ki ong, peit, la wan u nongsiat mrad ba tough bha. Ha shnong baroh ki ïarkhie ïa u Shem, namar um lah ban pyndap ha ïing. Ki kynthei ha shnong ki ïasiaw lada wan u Shem. Ki ong, peit, la wan u briew ba skuin eh, ba bit bha ban siat mrad. Baroh ki ïarkhie, ïakren beiñ ïa u Shem. Kumta u Shem u sngap bad ki shynrang ki ong, ïeh noh me katu ka kam siat mrad jong me, khie leit sah jaiñ kata noh ha ïing briew. Baroh ha shnong ki ïakren beiñ ïa u Shem, namar u dei u briew u bym ler ban siat mrad. Kumta u Shem u sngap bad u ïaid beit ka lynti la jong. U Shem u la mong bha, namar don ba ong, khie me Shem, bret noh tu ka kon ba me bat, bat noh da jinglehkai. U Shem u la bitar bad u la lehraiñ ba u shah ong bym ler, tyngeh, shynrang tad. Kumta u Shem um kwah ban ïoh tang ka bam ba biang. U Shem u kwah baroh ki briew ha shnong kin burom ïa u. U la thait ban sngap ka jingshah kren beiñ. Kumta ha kata ka miet, ynda ki khun jong u Shem ki la ïohthiah, u Shem u sei ka gun jong u bad u leit shapoh khlaw shiteng miet. U Shem um tieng lada sha khlaw dei ma kane shiteng miet ruh. Um tieng ïa ki ksuid ruh, namar u Shem um lah shuh ban shu peit ïa ki khun ka lok jong u ba kin shah thngan bam malu mala man ka miet. Kumta u Shem hangta ha khlaw u la rung shapoh luh jong ka khlaw, shaba kham kynjah bad shaba rben bha ka khlaw. Kumta u Shem ha la jong u ong, mynta sngi te nga man phai thylli sha ïing. Mynta sngi ngan pyni ïa ki nongshong shnong ba katno nga tbit ban siat mrad. Kata ka khlaw ha kata ka miet ka pher bha. Ki briew ha shnong ki ong ba hangne ha khlaw rben ki ksuid ki dang shong, bad kaei kaei kaba phylla bad kaei kaei kaba ngim lah ban ïohi ka don hangne ha khlaw. Kumta u Shem um pynsngap ïa ki khana ki briew, u rung beit shapoh jong ka khlaw. Ki jaiñ jong u la thar lut u shah, hynrei um salia, um tieng, u rung beit hapdeng khlaw ha kata ka miet. Kumta la nang ïaid ka por, u Shem u wad mrad beit hangta ha khlaw, u bnai ruh u shai bha ha kata ka miet. U Shem u wad mrad hangta ha khlaw, um pat ïoh, ka kpoh jong u ka la thngan. Hynrei u Shem um pynsngap. Kumta u Shem u wad mrad, hynrei um ïoh. U Shem u la diaw bha ha kata ka miet, namar u tip lada u leit thylli sha shnong ki briew kin sa beiñ bad rkhie ïa u. U Shem u shong hangta ha khlaw, u pyrkhat marwei marwei, naei kin ngan ai bam ïa ki khun lashai. Kumta u Shem haba pyrkhat kumta marwei marwei ha khlaw, u ïohi kynsan kynsan ba ïaid kawei ka skei kaba heh bha. Kumta u Shem jar jar u leit bad u ap lano kata ka skei kan ïeng. Ynda ka la ïeng ka skei, u Shem u siat bad kata ka skei ka kyllon hajuh. U Shem u la kmen bha ha kata ka miet. U Shem u ong, mynta te nga la ïoh ban ai bam ba biang ïa ki khun baroh shi taïew. Ba tam ngan die noh ha ka dor ba biang. U Shem u la kmen bha ha kata ka miet hangta ha khlaw. Kumta u Shem u mut leit shim kata ka skei ba siat, ka wan kynsan ka jingdit thah hangta ha jaka. Kumta u Shem u ïohsngew ba na jan jong u don ba kren da ka sur kaba jem bha. Kata ka sur ka ong, ai noh ïa nga, ai noh ïa nga. Kumta u Shem u la tieng, u jump wut shaba don ka gun jong u. Hynrei ka gun jong u um don guli shuh. Kumta u Shem u hla hangta ha khlaw, mano ba don hangtu? Bad ka jingtieng artat u Shem u ong, ngam dei re uei uei, nga dei tang u nongsiat mrad. Pynpaw ïa la jong, wan ha khmat nga, mano ba don hangto. Kumta u Shem u ïaid shakhmat, u peit bha shane shatai. U ïohi ba don kawei ka pung kaba rem bha. Kata ka pung i kumba la don da ki spah snem hangta ha jaka. Kumta u Shem u ïohsngew ba kata ka sur ka wan nangta na pung, ka ong, Shem, kato ka doh kan sa sma, ka pynkdang ïa phi tang mynta. Hynrei baroh shi taïew phi buh kan sa sma, kam bang shuh. Ai na ïa nga Shem, ngan sa ai ïa phi kaei kaei kaba best bha, khnang ba phin ym shah ja shuh lano lano ruh. Ai ïa nga Shem, ngan kyrkhu ïa phi haduh katta katta eh. Kito ki briew ba beiñ ïa phi kin sa nguh kylla ha kjat phi, ong kata ka pung. Kumta u Shem u la tieng bad syiar bha ka mynsiem. U Shem u ong, phi dei kaei? Ka ksuid ne kaei? Kata ka pung ka ong, nga tip lut kaei kaba jia ha jingim phi. Kumta kata ka pung ka ong, ai noh ïa nga kato. Sa peit, ngan ai ïa u ïa phi. Phim kwah ban leit phai sha shnong kum uta u shynrang ba shisha ba ki briew kin burom lut ïa phi. Pyrkhat hi ma phi, phi kwah ba ki briew kin kren beiñ ïa phi, ne phi kwah ba ki briew kin tieng ïa phi? Ong kata ka pung ïa u Shem. Kumta u Shem u peit ïa kata ka skei kaba u ïoh, u pyrkhat ïa ki khun kin bam da kaei. U pyrkhat ruh ba ki briew ha shnong kin kren beiñ ïa u. U Shem u pyrkhat shi slem bha. U pyrkhat ïa ka lok la jong. Lada u ai ïa kane ka pung u Shah Thok, ka lok jong u Shem kan sa dom lada u Shem u ai ka doh ïa kane ka pung. Kumta u Shem u pyrkhat shi slem bha. U kynmaw kumno ki briew ha shnong ki kren beiñ ïa u. Kumta ha ka jingdom u Shem u bret kata ka skei ha kata ka pung. Kumta u Shem u ïohsngew ba hap kata ka skei ha madan hangta ha pung. Ka jingdei thah hangta ha jaka ka la jah. U Shem u shong hangta ha jaka, u peit sah ïa kata ka pung. U Shem u ong ha la jong, nga la shah thok imat, kam ai ei ne ka pung. Kumta hangta ha pung wan kynsang ka jingthaba bad kata ka pung ka ai ksiar ïa u Shem shibun bha. Kumta u Shem u bat kata ka ksiar, u peit sah namar ka thaba bha. U Shem u dait da ki bniat, u mut ba kai, hynrei ka dei ka ksiar shisha. Kumta ha kata ka por u nongsiat mrad ba shisur shidur u la ïap. La mih da u briew uba ma bha, la mih da uwei u Shem. Kumta u Shem ha kata ka miet u shong, u sah hangta ha khlaw, u peit sah kita ki ksiar ba itynnad itynnad. Kita ki ksiar ki thaba bha. U Shem u peit ïa la jong, u peit ïa ki jaiñ la jong ba jot ba u phong, u peit ïa ki kti ki kjat la jong ba mong. Kumta u Shem u kham leit ïing ha kata ka miet, u ap beit lano kan shai ka bneng. Bad u leit wut wut sha sor da ka bos kaba nyngkong eh, dang step bha ka bneng. Kumta u Shem ynda u la poi sha sor, u lyngngoh namar ka dei ka sien nyngkong kaba u poi sor ha jingim jong u. U peit ïa ki briew ba riam, u ang lyngngoh namar ki phong jaiñ ba best ba best. U peit ïa ki kali ba bun, u lamwir, u mut ban leit biang sha bos jong u, hynrei u peit ïa ki ksiar jong u ba u ïoh, u ïoh mynsiem biang. Bad u wad jaka haei ban die ïa kine ki ksiar. Kumta u Shem u wad, u wad jaka ha kawei ka kyndong, u Shem u kynduh ïa uwei u briew ba thied ba die ksiar. Kumta u Shem u ai kata ka ksiar ïa uta u briew. Uta u briew u shu peit ïa u Shem, u lyngngoh, u check kata ka ksiar, u kylli, naei ba phi ïoh kine? U Shem u ong da ka jubab kaba jai jai, nga dei u nongsiat mrad sha khlaw, nga ïoh. Kumta uta u briew bad u Shem ki la ïakren, la pynbeit bha. Mar shen die kata ka ksiar, ka account jong u Shem kaba thylli da ki snem, dap kynsan da ka pisa haduh 20 klur. Kumta u Shem ha kata ka sngi u leit ha kawei ka restaurant, u phah packing shibun bha ki bam barem barem na bynta ka lok bad ki khun jong u. U Shem ha kata ka sngi u thied jaiñ ïa la jong barem barem. U sah ha hotel, u thiah ha jingthiah ba jem bha. U Shem u sngew kumba thiah halor lyoh ha kata ka sngi. U Shem u peit ïa la jong ha ïit, u ïohi ba u Shem ba mynshuwa katno u phong ki jaiñ ba jot ba pei. U Shem um kwah ban sah sha sor namar u kwah ban leit sha shnong ban pyni khlaw ïa ka spah jong u ha khmat kito ki briew kiba beiñ ïa u. Kumta u Shem u la leit sha shnong la jong da ka kali kaba rem bha, bad u Shem u shong hapoh phongsut ba ïong bad u deng ïa khmat ïong. Kumta ki briew ki ïa peit ïa u Shem bad shynrang bad kynthei, ki shu ang, ki ong, utai um dei u Shem. Kumta ki para shnong ki ong, u ïoh kali ne ei utai? Tang uwei pyrjong ruh um lah ban pynïap. Kumta u Shem u leit beit sha ïing la jong. Ynda u la poi sha ïing la jong, ki khun ka lok u Shem kim ithuh ïa u Shem nyngkong. Kumta ynda u Shem u la wan hajan, shi bundle ka pisa u ai ïa ka lok. U ong, lum noh ki jaiñ, ngim shah thngan shuh haduh mynta ka sngi. Kumta hapoh ka shi snem u Shem u la dep shna ka ïing kaba heh bha hapdeng shnong. Ki gate kiba heh bha, ki kynroh kiba heh ba heh, kiba kiar ïa ka ïing jong u, kaba jrong ba jrong bha. U Shem u la thied kali barem barem shibun, wat lada um nang ban ñiah ruh. Kumta man ka sngi u Shem u shong ha baranda, dih waiñ barem barem. U peit ïa kito ki briew ba beiñ ïa u nyngkong, mynta ki wan ban pan jingïarap na u. Ki ïeng ha gate jong u kum ki nongkhrong. U Shem u kmen haba ïohi ba ki briew ba beiñ ïa u nyngkong mynta ki wan nguh ha kjat jong u. Kumta u Shem man ka miet, lada kynjah bha ha shnong, u ïohsngew ka jingkren jong kato ka pung ba don ha khlaw. U ïohsngew ba kato ka pung ka ud man ka miet. Kumta u Shem u sngewthuh ba u hap leit biang sha kato ka jaka, namar kato ka pung ka la leh kaei kaba ka kular ïa u Shem. Kumta u Shem um ïoh jingsuk, wat lada don makna ka spah ruh. U long lynga bha, ka lok jong u Shem kam long shuh kum ka briew kaba nyngkong, kaba jaiñ raikhoh. Mynta ka lok u Shem ka la riam style bha, deng beit da ki ksiar. Ka lok u Shem ka la ïoh lut na dong sha dong. Hynrei ka mynsiem jong ka kam suk, ka peit bha ïa u Shem, ka peit bha ka rukom ak jong u. Ka i long pher bha, ka pyrkhat ha la jong, marwei marwei kaei kaba don sha lyndet ba u Shem u riewspah kane katne. Ka lok u Shem ka lynga bha, kam suk mynsiem, namar u Shem um ju batai bha. Kumta ha kawei ka miet ka lok u Shem ka shongkai bad u. Ka ong, Shem, ki briew baroh ha shnong ki ïakren lut ba phi ïoh spah na ki ksuid. Kumno u nongsiat mrad u riewspah kynsan kynsan tang katto katne bnai? Ïathuh ïa nga Shem, ka jingshisha, naei phi ïoh ka spah kane katne? Nga dei ka lok phi, phi dei ban batai ïa nga ka jingshisha. Naei, u dieng aïu ba phi ïoh spah kane katne? Peit mo, burieh marwei marwei. Peit ïoh u kulan kylla u dieng ha phi. Kumta u Shem u pyrkhat bha shi slem bad u thok, u ong, nga leh business sha sor, leh investment ne ei. Kumta ka lok u Shem ka shalak, ka tip ba u Shem u thok. Kumta ha ka jingkylli shi kylli ka lok jong u Shem, u Shem um banse ban phla hok ha kata ka miet ïa ka lok la jong. U batai kaei kaba jia ïa u kato ka miet. U batai shaphang ka pung ba kren, ba pynkylla ksiar ïa ka skei kaba u ïoh. Kumta u Shem u mut ba ka lok jong u ka la tieng. Hynrei ka lok jong u Shem ka i kmen man, kam tieng, ka kyndeh man, mar shu ong u Shem kumta. Kumta u Shem u ong, nai leit mo sha kato ka jaka, kam dei ka jaka kaba bha. Ka lok u Shem ka ong, pyrkhat bha phi Shem, phi ai tang kawei ka skei ka la ai spah ïa phi katne katne. Pyrkhat phi, lada ngi ai shibun ki mrad ba sngaid shuh shuh, katno kan ai spah ïa ngi? Kumta u Shem u ong, nai, kam bha ban rah spah. Hun kaei kaba phi la ïoh. Ka lok u Shem ka ong, nga kwah ban riewspah baroh kawei ka pyrthei. Ngam pat hun tang katne. U Shem u ong, kato ka pung kam dei kaba bha ba ngin leit shi leit man ka por. Hun noh kaei kaba ngi la don katne ruh. U Shem u ong kumta. Ka lok u Shem ka la rah spah, kam hun kaei kaba don. Lai sngi lynter ka ong shi ong ïa u Shem. Ka leh kumno kumno ïa u Shem khnang ba un leit biang sha kato ka jaka. Ka lok u Shem ka ong ïa u Shem, tyngeh, shynrang aïu kumne ba tyngeh? Dei hi ba ki nongshong shnong kin beiñ ïa me. Kumta ka lok u Shem ka ong kumno kumno ïa u Shem haduh ba u Shem u la ngop bad u la rah spah lang. Kumta u Shem u ong, chol, ngin ïa leit last mynta. Ka lok u Shem ka ong, ngin leit mynta, ym dei kum ki kharkhrong, hynrei kum ki partner. Kumta ka lok u Shem ka ong, ngin ïarah da ka masi kaba heh bha, ba sngaid bha, ba ngin ym donkam shuh ban trei ban ktah haduh 100 snem ruh, shu bam beit ki khun jong ngi. Kumta ha kata ka miet, mar shen dap 1 baje, ki mih tuh na ïing baroh arngut jar jar. U bnai u shai bha shabar. Ki kham rah kali, ki leit da ka kjat suki suki kum ki nongtuh ki ïaid. Ynda ki la poi ha kata ka pung, hangta ha jaka ka dei thah bha, hangta ha khlaw ka kynjah bha, ym don uwei u mrad ruh ba ïaid sharum shaneng. Kumta ka lok u Shem kam tieng, ka dur jong ka ka pher bha, ka la kwah spah palat shibun shibun. Kumta ka lok u Shem ka ong, ka dei kane kata ka pung? U Shem u ong, hooid. Kumta ka lok u Shem ka peit ïa kata ka pung bad ka rkhie. Ha kata ka jaka don u nongsiat mrad bad ka lok jong u kiba la rhah spah palat. Bad kaei kaba kim tip dei ba kata ka pung ka ap ïa ki, ka la thngan bha. Kumta ka lok u Shem bad u Shem ki la bret ïa kata ka masi hangta ha pung. Mar shen dep bret, ka lok u Shem ka la kmen bha, ki ap shi slem, hynrei um mih ei nangta na pung. Ka lok u Shem ka la bitar bha ïa u Shem. Ka ong, Shem, balei kumne, um ai ei? U Shem u ong, ka pung tu sngi ka ong ïa nga, ai ïa nga ki bam ba best shuh shuh, ngan kyrkhu ïa phi shuh shuh. Kumta u Shem u peit ïa ka khlaw ba kynjah, u peit shane shatai, u peit ïa ka lok la jong. U Shem u ong, lada ngi leit phai sha ïing thylli, kane ka briew ka sa tim ïa nga haduh ban da ïap syndon. Kumta u Shem u ïeng hangta, u pyrkhat marwei marwei, lada nga leit thylli sha ïing, ka spah ba nga don ïoh ka lut noh, ki briew kin sa kren biang, ki briew kin sa kren beiñ biang ïa nga. U Shem u pyrkhat marwei marwei hangta. Kumta ka lok u Shem ka ong, Shem, leh ei ei me, kloi, lah ban step ka bylliew. Ka lok u Shem ka ong, Shem, balei lih me tieng eit kane katne? Leh ei ei te me. Ka kynhied ïa u Shem. U Shem kata ka kyntien tieng eit ba u ngiah bha ban sngap. U peit ïa ka lok la jong, u ong, phi kwah spah shibun shibun? Ka lok u Shem ka ong, hooid, nga kwah spah shibun shibun. Kumta u Shem da ka sur kaba khia bad kaba pher bha u ong, wan hangne. U kdup ïa ka lok la jong, u ong, sa kyrkhu bha phi ïa nga bad ki khun mo. Kumta ka lok u Shem ka la sngewthuh ba u Shem u mut aïu. Hamar kumta u Shem u ngiat ïa ka lok la jong hangta ha pung. Kumta ka lok jong u Shem ka hylla bad ka ïam shuwa ba kan hap ha madan jong ka pung. U Shem u babe, balei nga leh kumne? U ïam. Hynrei mar shen ai ksiar ka pung shibun bha ïa u Shem. U Shem u la long kum ban bieit, u klet ïa ka lok la jong. U tam ïa kita ki ksiar ba ai kata ka pung. U Shem u thep kita ki ksiar ha byrni, um pynsngap ba ka pung ka dang jliah ïa ka snam jong ka lok jong u. Kumta u Shem u la wan phai noh sha shnong ïa la jong ryngkat bad kita ki ksiar ba u ïoh. U Shem u la pher bha mynta. Kumta u Shem u buhrieh ïa kita ki ksiar ha kamra bym poi pyrkhat mano mano ruh. U mareh ha shnong, u hylla u ïam, u thiah hangta ha madan, u ïam thik kumba u ïam shisha, khnang ba ki nongshong shnong kin ngeit. U ïathuh ïa ki pulit bad ki nongshong shnong. U ïathuh ïa ki pulit bad ki nongshong shnong ka jingthok kaba baroh ki ngeit. U ong, nga dang ïaid kai bad i lok, don katto katne ki nonglute ki la kidnap ïa ka lok nga. Baroh ki briew ki ngeit ïa kaei kaba u Shem u ong. Ki pulit ruh kumjuh ki ngeit ïa kaei kaba u Shem u ong. Ki wad ïa ka lok u Shem la jan 3 bnai, kim lap, bad ki pulit ki la sangeh noh ban wad. Kumta u Shem ha ïing u rkhie, u shong marwei marwei. U Shem u la long u briew uba heh spah bha, baroh ki burom lut ïa u. U la thied lut baroh ki jaka ha shnong, u la thied ïa ka ïew, u la leh business transport. Ym don ba nud ban wan leh business khlem ka jingbit jong u Shem. Kumta ki khun jong u Shem ki salia bad ki la sdang leh ker ïa u Shem, namar ki la ïohi ba u kpa jong ki katno u la pher bha, ki tieng bha ïa u Shem. Kumta u Shem um don paralok, um don mano mano ba ïadei bad u, don tang ki paralok ba kwah ka spah jong u. U Shem, wat lada u la don ka spah makna ruh, u don beit ha mynsiem ka jinglynga kaei kaei kaba pynwit ïa u. Kumta ka jingrhah spah jong u Shem kam pat sangeh, katba u nang ïoh kata u nang kwah. Um tip shuh kumno ban sangeh, Namar u Shem u la matlah ha ka spah. Kumta ha kawei ka miet u Shem u kwah ban long u briew uba heh spah bha. Baroh kawei ka pyrthei, baroh ki briew kin burom ïa u. Kumta u Shem u sngewthuh ba ka pung kan sa khot biang ïa u. Bad u tip ba ka sien kaba lai kan sa ai ba best shuh shuh ïa u Shem lada u pynbiang ïa ka pung por ba ka khot. Kumta ha kata ka miet pat u Shem u rah da ka blang. Ynda u la poi sha kata ka jaka, u Shem u bret ïa kata ka blang hangta ha pung. U ap shi slem bha, hynrei kata ka pung kam ai ei ei. U Shem u hla hangta ha pung. U ong, nga la ai ïa phi ka snam, ki mrad, shano ki ksiar nga? Kumta nangta na pung ïohsngew biang ba kren kata ka sur, ka ong, ngam kwah shuh ki mrad. Phi la ai ïa nga da ka briew, ngam treh shuh da ki mrad. Ai beit da ki briew. Kata ka pung ka ïam, ka ong, Shem, nga la thngan palat, ngam treh da ki mrad, ai da ki briew. Lada phi kwah ba ka pyrthei kan burom lut ïa phi, ai ïa nga da ki briew. Kata ka sur ka ïam marwei marwei hangta. Kumta u Shem u la tieng bad u ong, ngam lah ban leh shuh kumta. Kata ka sur ka rkhie, ka ong, lada phim lah ban leh kumta, khie leit sha ïing bad sa peit kumno ka spah jong phi, ka ïing jong phi kan sa kylla shyiap lut. U Shem u la tieng namar um lah shuh ban im khlem ka spah. U Shem u ong, nga kular ïa phi, ngan pynbiang beit da ki briew ïa phi nangne shakhmat. Kumta ha kata ka por u nongsiat mrad ba lui lui ba shisur shidur u kylla u nongpynïap briew. U Shem ha kata ka miet u wan phai sha ïing bad u plan kumno ban ïalam briew shatu bad ban pynbieit ïa ki ban ïoh ai ïa ka pung. Hello paralok ba ïeit ïa jong nga. Lada phi peit haduh ba kut, khublei shibun ïa ka jingbha jong phi. Bad sa batai ha comment mo naei phi peit, bad sa comment ruh mano ba dei subscriber nga barim bha kiba kyrshan ïa nga haduh mynta ki sngi. Nga kyrmen phi ïa don ha ka met ba koit ba khiah iwei pa iwei mo paralok. Bad lada phi donkam ïa nga sa text ha Instagram, to ka link la buh hapoh description. Bad sa ïa ready noh ka spah season 2, la jan upload noh hi mo. Mar shen dep nga kyrmen ba ka season 2 phin sa ïa best beit mo baroh. Bye bye, take care. Sumar bha la jong bad ba ïeit la jong ruh mo. Bye bye.